Shami ko try nga kentiu yala kamen sim, ko blay jonga hame nga shanya, wat sha bangan sha rem, wat sha bakinong shun ken kerko halor jonga, da shisha ki basanya hame kim ju sha rem, henrei kitu ki bayang persha yame, to hikai nga ya kilenti jong me ko try, to pen ithu ya ki hanga, to hikai nga ban im kat kum ka jing shisha jong me, dama melong ublay unong pen im jonga. Senya sengi nga apkermen ya ka jing sabun jong me, to ken mau atray ya ka jing isin ay, pad ya ka jing it ki banadu men barim. Wat ken mau ya ki pop ka jing long samla jonga, henrei to ken mau ya nga hala ka jing it. Utray ulong ubabha bat ubabed, ukedaw lenti ya ki basak ma, uya lami ki barit siya kahok, bat uhikai ki baduk ya ki lenti jong u. Ki lenti jong utray ki long ka jing it bat ka jing shisha, ya kito ki basumar ya ka jutang bat ki hukum jong u. Namar ka buram jong me atray, tumap ya ka jing baman jonga, la ka long ka bakraw. Ki bako ngu ya utray, kin sahikai no u, ya ka lenti ba ki day banjit, kin saman baha man miat. Ki kun ki kiti jong ki, kin sayo, kenti ya kari. Utray uya daylok pat kito ki bako ngu ya u, uhikai ya ki, ya la ka jutang. Ki khamat jonga ki phai barabor sa utray, ba unput ya ki kejat jonga, na ka jingriam. To phai siya nga atray, ba to isin ay ya nga, namar nga sngaw tumang bat nga janjar. To pen aram ya ki jing khuslay ka do nuot jonga, to pelat ya nga na ka jing shipa, hapet nga khuslay bat nga janjar, to map ikipop jonga baro. Hapet kat nu nga bun kinong shun, bat ki da shun ting e ya nga, a to ri ya nga, to pelat ya nga, mami ko jakari jonga, wat sha ba en penle rahan ya nga. Tu ka jing luluy ba ka jing yat hok, kin ri ya nga, na ba nga shanya hame, to pelat im yaw Israel ablay, na ki jing kordet jong u baro.